Ka District and Sessions Court Shillong ha ka 16 tarik u Lber 2026 ka la ai bor ïa ki pulit ban tohkit ïa ki hynriew ngut ki snar nonglute ATM kiba la don kti ha ka jingpynpra bad ban lute pisa na ki lai tylli ki ATM ha East Khasi Hills. Kine ki hynriew ngut ki kynthup ïa ki nongshong shnong ka nongbah Shillong bad ki briew kiba na bar ka jylla bad la wanrah ïa ki ha khmat ki ïing shari da ka Special Cell jong ki pulit ka jylla hadien ba la ïoh ban kem ïa ki ha kine ki sngi. U Superintendent ki pulit ka District East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba ka ïing shari ka la ailad ïa ki pulit ban bat ïa kine ki briew sa saw sngi khnang ban ïoh ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Ka kynhun pulit ka la ïoh ban kurup ïa kine ki runar kiba kynthup ïa u Salim, 26 snem ka rta, na Dhoraki, Mewat ha Haryana, u Rahul, 31 snem ka rta, uba na Bazidpur na ka District Nuh ha Haryana, u John Fishal Lyngkhoi, 32 snem ka rta, na Umpling Shillong, u Joyous Dura, 47 snem ka rta, na Mawlai Nongkwar Shillong, u Rejol Korim, 38 snem ka rta, na Chakla Assam, bad u Lius Ali, 28 snem ka rta, na Boragaon Assam. Katkum ki jingïathuh u pulit, kine ki briew kiba la don kti ha ka jinglute ïa ki ATM ki dei kiba don ha Mawkriah, Smit, ha Mylliem, bad ha ka 15 tarik u Lber ki bor pulit ki la ïalam ïa kine ki hynriew ngut sha kine ki lai tylli ki jaka, kata ha Mawkriah, ha Smit bad Mylliem, ban pynlong ïa ka jingpynpaw biang kumno ki la leh kane ka kam sniew lane ka reconstruction of crime scene. Kane ka dei ka sienjam ban pynshisha kumno kine ki runar ki pyndep kane ka kam lute jong ki bad ban dum ïa ki sakhi kiba kham bniah ban pynskhem ïa ka mukotduma. Ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat namar ki pulit ki suba ba kane ka kynhun ka lah ban don kti lang ha kiwei pat ki kam runar ne ba dang don kiwei pat ki briew kiba ïatreilang bad ki.